Kani kadai ka program jongga Balang Presbyterian Mynso. Nakidaw ki bangimyo ya kalat ban syakri blai hagiying ki bagantang kumta kabalang kalapenlong ya kani ka jing syakri blai jongi langba kani ka online service. Tenga priang saubhai ya pigi nong sngam ya kani ka khubor jong ka jing penim. Ban nga ai khubulai ya phi haka kerteng ka ba im mat ka badon bor jong unong penim jongi Jesus Christ. Ngai ngu yo blai ba upen yo yangi ya kani ka lat ban syakri ya u. Bat ban yo sngaw ya ka ktin ka jong ublai. Hapdeng ka bakum ka ni ka por. Ngi ya kendu ya shibon chat ka jing nadu ka trai ka kta. Karkom im jongi ka koj ka khya. Kumju ha ka liang jong ka jing skri blai. Nakadaw jong ka ni ka khlam. Ka bakhang lat yangi banlong ki balai lut kum ha ki por ki bamswa. Karmen bau belai un pelat yangi na kine ki ai ki bangi kendu da ka bor ka bamayan ke jong belai. Ka bakum ki briu nginam la ban sngo thu bat ban syampang. Ban ngi duai bau belai. Shen un ai hangi. Ya ka jing pelat. Na kine ki jing baro ki bangi kendu. Un ai hangi ya ka jing suk bat ka jing tengen. Bat ka jing kermen kepada piang. Haki khun jong balang. Bat kum juru. Hapi kinong sngap baro. Kiba la banyo sngaw. Bat kiba la banyo i. Ya ka ni ka jing skri jong ya ka ni ka por. Hadin mangini yo ya ka tayo balalej ban rokhe. Bat ban ken mau ya ka jing wan. Jong ka revival. Ha ka ni ka ri bat ka jela ka i ya ka jongi. Mentangi yo pat ya ka ni ka wai pat ka tayo. Naka bentaban syakri ya ublay. Naka bapulay ka ketin jong lembaga jing ruai bat ki jing yo sngaw ya ka jing selok na ketin jong. Nina mar kata tongin pen kre yal de ban yo sngaw yo ketin jong ublay. Naka bangi ailat yo ka bo jong Mynsiem mo khun. Ban ka kan pen kup hangi. Bat bangin la ru ban sau thu ya ka jing mayan jong ka jing i ka jong ublay. Hagani ka por. Haswa bangin yai syakmat nakamentaban yo sngaw yo ketin ngejong play. Ngin yo aswa ban ya simentalang na jing ruai. Kaba arspa nyau pukundai. Arspa prapu pra. Benlong yang ngaat rai ubing bala. Ban ken harut ki wa bapha. Ban pur ki dit ban sai ki slabahim. Ban sai lu so uso batrai Mynsiem. Trai atonang trai hapo ka Mynsiem. Bangan ino ya kajing long bari. Bangan yo long tunggu briu pajanai. Bangan yo let ban becari cincai. Bangan yo im langat ki jenjar bun. Haser ngiu chanyu jisula jinghu. Swau tenat her uding batu ublay. Uding bom kila ngam bertai. Trai atonang trai hapo ka Mynsiem. Bangan ino ya ka jing long bari. Bangan yo long ku briu bajanai. Bangan yo let ban becari cincai. Te jiu nom dukas ngi barang kan long. Dan ski
yat yo bakor ba pernai pong labu chatu jisu chayangi ka jing suk jai acha boneng kan mi Trai atonang trai hapo ka Mynsiem Bangan ino ya ka jing long barim Bangan yo long tu ubriu bajanai Bangan yo lej ban me cari jing chai Ban benta pat ngin posh kawai pat kabenta. Ya gabangin yo ban sngap lang bagay jing ruai jong kikun samla jong gabalang. Tengah khot yaki kan kapor makin wan shikmat na kabenta ban ai ya ga jing ruai ka pakerpang jong ki. Try Jesus, no. Try dan kumami, kat barang im, nang ya ro, ya jing it pelajung mi try, no bentin sakari, kakut basem jonga, ai babaro, jing im jonga, ngang yai manitan, yami, risa you try bertei baro turwai, orbat burom jing ya ro ya usi, lumba kidem dur yau ru keru hager deng jong mitrai ngan ruai da jing men yaki kam jong me jiu nam ngan it ya me jiu nam ngan ye la bandu choria kulan ngadon hame try Jesus no ben in try dan kumami kat barang im ngan ya ro ya jing it pelajung mi try nong pentien jakari kakut baskem jonga ai babaro jing im jonga ngan yai manitan yami risa you try bertei baro turwai borbat burom jing ya ro ya usi lumba kidem dur yau ru keru hager deng jong mitrai ngan ruai da jing men yaki kam jong me jiu nom ngan it ya me jiu nom ngan ye la ban lu choria kulan ngadon hame la ban lu choria kulan ngadon hame
Mentangin poi pas kawai ke benta ka bangin yo sngew yo kting ngejong ublai. Haswa bangin yo ban sngew yo kting ngejong ublai. Kajing selok hagan ke por. Tongin le shwa kama jong ublai lang ba kajing duai. Ngiwana kama jong me ablai. Kum gi khon gi be ya gi jom me. Hap deng kajing telon. Hap deng jong gi jing ki bangi man hagalanti ke bangi yan. Ngiwan kumne ablay yak mat jome na kabentaban puson ya kan ikaktin ka ba im ga jome ngiduai me ablay ba menya rap yang iway pi iway haga bangin yo ban mat ika jinggar khu na kaktin jome kanang bangin long gi briu ki ba kup ya ka bo jok Mynsiem jome haga bangin ang klan hala ka sngi bat bangin yo ban yeng skem haga ta ka nongrim daga bangin yo ban yele persya ya ka jing ki bangi kandu Lay yarap ingi kumikun di jome. Ngi seu thu bangi kelon sikadiang mas kamon. Lada klem gabor jome. Pankup hangi namar kata yu Mynsiem bukho jome. Kanang bangin yo long kibriu kiba job ya kita kijing ki bangi dai bani kendo. Yarap ablay lo jong syukri. Kaktin jong u kadan kami gabor ke jome. Bu haui ya kata ka ding jong Mynsiem bukho jome. Bon yo ban ya thu ya kijing shisha kaktin jome. Kenang bagi Mynsiem kiba yo sngaw ba snap ya ka. Kan long ka jingker khu ha ka jing im jongki. Na bahak ten sungi duai. Amen. Mentangin poi pas kawai ke benta. Kabangin yo sngaw ka ktin ke jong ublai. Ya ka bang ila Mynsiem. Na kikam ki apostol. Kalau nong ban kong rekhot ka ba pra. Ka ba ong kumne. Handrai pin yo diang ya kabor on dalawan Mynsiem bukho japi bat pin long ka jing pla yang ha Jerusalem bar ha Judea baro bar ha Samaria bar hadu kabakun kaperthai nagani ka khot ngakwa bangin ya phai tang itu ikentin ibaong kabor ikentin ibaong kabor Kibriu syampang ki batai ya ka jingmut jong kabor haga jinga dai bat kabor ka pakan jado ki batai ba kabor ka don haka ya ka jingmut ki baper ka syong kat kum ka jingbanan kam jong ya ka kabor ka long ka benta ka bakong san bat ka bakodor tam hadu ki barit bat hadu ki bakraw tam ki kwa ban yo ya kabor bat ki kwa ban don ya ka ne kabor Kanega bor kalong kabadon kam haga jing im jong ubriu. Laka long haga san syar ka khadar. Haga pule ka puthi. Haga san syar ying. Haga tray kakta. Nela haga jing im shimet. Ngikwa ban yo ya kanega bor. Nama klem ka bor kalong ka ba ban le ya kanu ka kam. Langi le ya ka bahan e basniu. Ka bor kalong kabadon kam yo ulan e ka briu. Nama day kanega bor kapakan tiu yo ulan e ka briu. Ban kan jo sya kata ka thong ki bapang ki basitom ki don kam ban yo i ka bor kanang bakin lain na ka jing sitom ki ba seu si bat khuslai ki don kam ya ka bor ban yo ya ka jing kemen kinong yele kai sport ki don kam ya ka bor ban yo ya ka jing jom ki sipai ki don kam ya ka bor kanang bakin la ban yele persya ya kinong syun jongki Kinong sensyar jong kariba i jongi kidon kam ya kabor haga ban kinla ban sensyar haga takalenti ka badai Kinong yalam niam kidon kam ya kabor kanang bakin la ban yalam yala ka jong ka balang ngiyo i ya ka jingdon kam ya kabor haga jing imriu namar baklem kabor ka jing im jongi kamla ban yo ya kata ka jing jom kabor ka dei ka jingla ban yada ya ka jing kala bat kumju kabor ka dai ka jinglong ka bat pau ya ka jingla tang babun sin ki briu ki badon ha kabor ki badon kam bakla no ya ka da ka bak nyot ben ya ki wei i ben bat nyau ben ya ki wei bom sut nyau ya ki wei ka jingbam ya ka hok ka jong ki wei bat kum ta ter ngitip bakari Amerika ka dai kari ka bak hain bor tam ha ka perthai Kapan pau bag jing kran bor jong ka kalong hakiliang baro lah ka sen syar ka khadar ka yo ka kon ka roy ka par
bat kiwai pat ki benta ki jongka kajing klain bor jongka ka penpau syaka perthai lang baka nam bat ka burom jongka kane ga long ka bor ka baya kren syapang ka jinglong ka bakan jadok jongi handai habangi pet pat ya kane kam joki apostol nong berengkong khot wa pra ka ai kata ka bor ka bau jisu ukren ya ki senran haswa bu unkiu syepneng kajinggali kami akan ikapor. Kai kata kabor ke bakan jaman sim. Uji su ong ikisan ran pinyo diang ya kabor. Kabakum kano kata kabor kaba uji su ong yaki. Nang no bat na ai kinyo ya kata kabor. Uji su ukren na kabasyay na kabaong. Kabor kan one day na umansim bakoj ublay. Kanang ba pinlaban le ya kaburam ngajong ublay. Namar baklem kabor. Pimla banle ay. Dai kan eken kata kabor kabakan jamsim kabalong kalanti siya ka jinglong jingim kabajanay kabayarap yangi banyo light na kapom. U John Calvin haga jinghit batay jong u syapang kabor umansim bako yuong. Haman lagi jing syampang jong ka jingim kiday ki jing tray kabor umansim bako. Tang lada kibriu kin IT yalade haga jing tray umansim bako. Kadai kane ken kabapan itu yaki ya kajing im kabasisya hakajing im kabagan jam sim ban yo ya kabor ngidon kam yu mensim bakut naba klem mau ngilong ki bom don kabor ban penpaw ya kaburom kajong ublay ban penpaw ya kabor mensim bakut kadai lang ba kajing tray kajong ulang ba kajing penkendu jong u ya kibriu syapang kapop kahong bat kajing bisyar kabaya thu yang igo gospel yung Yonis kalanong ka bakhan ri gur khot ka bapra u Dave Jenkin uong ka bor jong umun simba khoj kalong ban pen rem ya ka pom ban hikai ban pen dam bat ban ai bor ki khun ublay haka bakin san haka jing ai bat ban sapriang ya ka gospel sya ka perthai na ka benta ka burom ublay ka bor umun simba khoj kalong ban walam ya kibriu syaka jing im ban walam ya kibriu syaka jing pen im u Yonis lai granong rekhot ke basan haduk banyo ban yalam ya kibriu syaka jing sisya gospel yung Yonis kan riu lanong rekhot bakat lai ban a ya kibriu ya ka jing lai luin ar ki korin lai lanong rekhot bakat nyo hadi mangila pej ya ka jing dai bat ka bo jok mun sim bakhoy kum ki banget balai bangi don kam ya kabor munsim bakhoy u Charles Spurgeon unong yalap bakraw uong ladangi im khalam kabor munsim bakhoy ngilong kum galing sun khalam galaer kum katanat ding khalam ka jing khilung kum urnga khalam ka ding ngimlong ai ruem kiriunge kim don kam ya ki kor ki bor om ya ki seng ba pher ban kersyan yaki haga jing im ka ban kentiu syaka jing san haga bakan jam sim pan bandai tang bor mun sim bakun ka bayarap yaki ban long ki briu ki baklan haga jing san ka bakan jam sim ka kitab kinong bisyar kalonong bakhasaw khot ban riu ka yathu yangi ba umun sim jong utrai ulawan bor ba halo jong Samson bad ulakad yu using kum bakad ikun belang Mynsiem bakho yu aya ka bor ka bakraw ban pelaj ya kibriu ki jong ublay ki ba ui bat ki ba shapting yo what hapdeng ki jing ki jing ya le ki jing kut lat ki ba bun jan ki wan ban lan shop ya ka jing im ka jong ki bada ka bor ka jong ula ban ai haki ya ka jing pelaj bat ka jing job ka bakraw ukris ukular yangi ban ai yo unong petngen ba un yo ya sa bat ngi si junom unlong unong yalam unong pelan unong hikai unlong ka syap jong ka jingpen im yangi kibangen Yonis khat saw lonong dokhot bakat riu hadu ka bakat pra haba Mynsiem bakhoj uwan ban hiar hangi on pan kup yangi daga ka bor ka bamayan ka bawan na ublay kumbajia hakasngi Pentecost kam ki apostol ar ka lonong dokhot ban kong hadu pasaw wat ujisu ubalong ukun jong ublay haka ministry jong udon kam ya kabor jong Mynsiem bakhoy
Namar usngau thu ba umla ban job klem ga bor Mynsiem bakhuj. Lokas saul nong khot ban kong kum juru lokas saul nong khot bakhat saw. Ban le iki kamba ba kraw. Ujisu udon kam ya ga bor Mynsiem bakhuj. Mathios khat ar nong khot ar pra. Kat no tam ki kum ki khun. Ki ba don ha ga jing trot ki ba long kum ki briu. Ha ga jing im Kaba dap da kajing yale, ha kajing im, kaba don, kajing du Mynsiem, kajing du jing kermen. Ngidon kam da sisya ya kabor Mynsiem bakhuj, kanang bangin la banyak saj, hap deng kajing yale ki babun jan. Kanang ban pen khi, kanang ban pen klan, ya kajing im kristan jongi, kanang bangin ambang ni kajing sniu, mat kajing thala. Dai une ken wa pen syaj bor ingi. Bat bayang ya le ban ngi ban long ki ba job ha ga jing im ka ba man la kasngi balai bat ngi ngidu ya ga bor Mynsiem bakhuj habangi pej ya kim lang salang habangi pej ya ga balang habangi pej ha ka sansyar ka khadar habangi phai ha ki liang barong yo i ba ki don shu ya ga bor Mynsiem bakhuj wat langi long ki khun kristan hanrei ni im kum kita kibriu ki bamdai ki khun ki jong ublai berabor ka jing imbriu ngi kwa ban long ki bariu bulai ban laj na ka jing sya keno pom pan ban ngim long pat ki ba pikir na kalenti ka bangi yai ngi yam pang nur ki umat thang ki jau na ki khmat jongi ban ngi khuslai bangi sya rem ha ka jing yale ka jongi ha ki por baro Namar bangi syakta haki bot yung kajing sniu. Namar bangi syakta haka pom. Namar bangi long ki briu. Ki bom don ya ka bor ban yale. Ya kita gijing ya kendu haka jing im jongi. Ban walangi don hapre yang kajing tron. Ngim long pat ki balak loy. Ban pendem haka bor Mynsiem bakhuj. Kajing du jongi ya ka bor ki jong Mynsiem bakhuj. Kapan long yangi bangin sya penrem. Ngi sya rem no ha kapop. Ngi sya rem no ha kita jing yale jong ka jing im jongi ka paman langas ngi. Ngi du no ya ka bor Mynsiem bakhuj. Ngi du no ya ka bor Mynsiem bakhuj. Dai namar ka jing phai din mat ka jing panyaklat jongi na ublai. Ka jing tu jong ka pop ya ka jing im jongi. Ka jing penhun ya ka jing kwa la de. Kajing kwa raha bat ispai. Kajing sngau sorong. Kajing klet ban syakri bat ban duai. Kajing lenden ya kaktin ublai. Kasentur ka kwa ya ka bor Mynsiem. Pen ban ka do nud. Kajngai bat ka pet na kata ka bor ka bakan jablai. Komta ka jaj ben riu kala nangam syakin nyamra jong kijing sniu. Bat kijing thala man lakas ngi. Dai namar bangi kiar ban ya jan bat ban ya selok bat Mynsiem bakhuj ubalong kabor yang ngi ban jom ngi da kwa ban jom ban pendam ya la de ho blai ngimmon dai namar bangi ngau khlan nala kabor la de walang isi ya ka ta ka pop ban ngimla ban kan ria naka bangim long ki bala raikut ban phet yap naka unong kam sniu ukwa ban imha ban umdon ka mon bajuan ban kiar na kata kumta uyaisa ha kata ka jinglong bas sniu jongu ka jingdu jongi ya ka bor Mynsiem bakhuj dai namar na ka jing bab su nyau jongi ya kata ka jing kodor ka jong ublai ha ka jing im jongi ngi pendon kam ya ublai ta ha ki por ki bangas ngeu bin om ha ki por baro Mynsiem bakhuj jong ublai sngau bahaban pen kup hangi ya kata kabor kabakan jablai kaba a yang i kabor ban yale persya ya ki jing yale ki bagi kendu haman la ka jing im ka jongi ba malangas ngi ki jing ki barit ne ba kraw ki wan ban rung ha ki longing long sem jongi ngi syarem dai namar bangim don ya kabor Mynsiem bakhuj ngi ya be ya kata kabor kabakan jado ngiklet pat ban wat ya ka bor ka pakan jaman sim unong ruai syam sim uong lada pikwa ban yo laj nagapom don bor hakasnam kalbari
Dr. Paul Brand ong ngilong kum usai hon habangi persyang banteng syanya keburam ublay penban nismai ukong nismai utung. Nama argi penlong yalade ko umpniang ban sakhi syakiway hakajaka Mynsiem bakhuj. Usai hon uyai nesa ajing syai klam kano ka jing sma tang ladangi penlong yo Mynsiem bakhuj kum kata ko umpniang. Ban im hok im khuj bat ban le ya kaburam ublay klem kabor Mynsiem bakhuj ngimla ban job dala ka jing start bat jing syempang ka jongi. Namar kata para bangai bein kabor jongi kamlong i ai klem kabor Mynsiem bakhuj ya kabalakular ban ai haki senran bat hangiru ujisu utip bat usngau thu maka jing imbriu ka don shibun ki jing telot ka don shibun ki jing duna ka bangimla ban penbeng kumta okular yang iban ayo unong kersyan bat ubalong kabor yang i une uladon hasenda jongi satang bangin priang yo kanang ba unyo ban penkup hangi ya kata kabor kapakan jablay. Habau neu Mynsiem bakhuj unsyong hangi nginam sensyar syu ya imlang kasalang kaying kasem kabalang da kata ka jing telot kapakan jabriu. Ho ngilong ki khon kristan penban kirempai jongi kelenti ka bangiyan kidap da ka jing sniu bat jing thala dai namar bangim don ya kata kabor ka jong ublay kabor uji sukris bat kabor Mynsiem bakhuj kibalong lai hawai ublay kilong kabor yang i laha kajing immet bat kajing Mynsiem kum kibangeng ladang imyo ya kabor ka jong Mynsiem ngin jalong kum karuyang nong kabasawa syau kum tatongin kup ya kabor jong ublay kanang bangin yo long kibak job ha kajing yale jongi namar ka bay nong jong kabor ublay ha kajing im kabakan Mynsiem kadai kajing yok jongi ya ka hok ka jong ublay om don ki bor perthai ki belaban ai yangi kajing job ha kajing im ka bagan Mynsiem lamda ka bor jong u ladang inang man pedon kam ya kanai ka bor kalong ka buram ka basyarkai handrai ladang im nang man pedon kam ya kata ka bor kalong kajing jak buram rom khasan lanong de khot ka bakhat lai ka ong te ublay ujong kata kajing kermen to pendap ya pi da kajing kemen bat da kajing suk baro ha kata kajing ngeng kanang bapin yo nang roy kerhai ha kata kajing kermen da kabor Mynsiem bakhuj ublay un kerkhu ya kajing ngau jong iktin jong ublay nak tak brom jong u amen tongin duai nyai ngu ya me ablay ya ka khubor ka me a yangi ka bapen kan mau yangi syapang kabor ka pakan jablay ka balong kanong kersyan bat kanong ya rap yangi hakabangin job ya kajing ale kibaman lagas ngi ablay ngilong ki briu ki batlon ngilong ki briu ki badon hangi ya kajing duna ki babun handai hapdeng kajing trot jongi habangi seu thu bangilong ki batlon ai bangilong ki briu ki bain bat ki bawat ya me man lagas ngi kanang ban penkup yangi da takabor kapakan Mynsiem hagabangin yo long kita ki job bat bangin yo light ru na takapom haga baga jing im jongi kan long ga jing im ga bakhuj hak hamat jong ga perthai bat kham tam hak hamat jong me ublay ai baga ni ga khubor kan ni ga janmit kan long ga jing pen kan thamai ga jing im jongi bagan peliwang ga jing mu ga jing berkhat jongi bangin phai shame banwat ya takabor bat ban priang yu to Mynsiem bakhuj uba mela ai ha ga jing im jongi kanang bangin yo im khuj bangin yo im hok hasla jon khandeu bat ban le ke buram ke jome nam ta kerteng Yesus Kristus ngiduai amen.